Na bynta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antornews. Kublai phi baroh kini gilongi khubor bamta kasni. Ka sorkar India lyngba katnat kampo iyeng ka jylla kala bthah ya baroh ki jylla bakin pynlong ya kamok war drill ha ka nyau tarik u Naitung kumshi bynta ban pynkhreh ialade ha baroh kawei gari. Katkum ka jingpynbna thikna na ka MHA la ong baya kani ka mock drill ha Meghalaya on pynlong ha kilai tylli ki jaka ha ka shnong Shillong ha East Khasi Hills ha Jowai ha West Jaiñtia Hills but ha Tura ha West Garo Hills. Kani ka jinghikai kan kenthup ya ka jingbu ya ki kamra penyat but ki kamra penyat shan kumjuk ru ka jingpyndan kam ya ki siren joki lingsun ban pin inuksa ya ki jinglong jingman ha ka porthma. Kathong kalong ban pin snothu ya ki pat ba kenthup ya ki khana school kumno ban yada ialade lada jia ba sha thambor. Ki jingpynbna ki kenthup ru ban pynlong ya ki jingpynlip boarding ha ki jingjia ba sngosi ban buri ya ki jingtei ba kongsan bat ki jaka ba khya. Bat ban pentri kam ya ki ru kam pynkhreh kirki. Kani ka jingpynbna kawan hadin ka jingjur jong ka jingyakin an happening ke India bat ka Pakistan. Hadian ka jing thambor ka ba shirkhei bha ha ka arpo artorik urisau ha pahalgam ha ka ba arpo prangut ki briu ki la shap nyam ha ki le no bala kershan da ka Pakistan.